Hello para bro, te hakan ka video na kalian ka jonga ngapun pau ka jing solem. Halor ka jing klap no jong UMP badan burom jongi u Dr. Iki eje singkon. Tau belai un pentingan ni ka jing kasem jong Dr. Iki. Tau belai un dalam terkat ka jing kasem jong Dr. Iki. Habdeng kane ka jing yam bro ka krau bat habdeng kane ka jing sosi. U belai ula shimno ya u Dr. Iki hakapor ba ngi nyumpai perkhat. U Dr. Iki ula ino yangi. Hakapor ba ngi nyumpai perkhat. Hakaba udang don hapdeng ka jing chakri ka jong u yangi ki pajba jong kane ka jala meklaya. Kalong ka jing yam bro ka krau ya ka jala meklaya. Bangila du no ya une u reu radba ya une u reu slur ya une u reu don buram. U Dr. Iki ulong u breu badan buram. Ulong u breu basngurit bat ulong u breu babha. Ulong ru u breu baslur. Hakba ujukren nagapor si kapor ya ki jing e jong ki pajba jong kane ka jala meklaya. Sapo parlimen. U Dr. Iki jurit re Ukraine be cek jing sha. Bat uju lek jengok ru ya ki snong ki tau jong kari khasi jabat janti lada u syam badon ka jing bom song singan lada u syam ba ki snong ki tau hapo ri khasi janti ki don hapdeng ka jing jenja uju le jengok uju le jurip naga por si kapor te kalong ka ka jing du ka bakrau yangi ki khasi janti namar u Dr. Iki udah UMP jongi ki khasi janti kumta ka long ka jing du ka bakrau ini bangila du no ya une u breu baslur u breu basngorit u breu badon burom bat u breu u babha haka jing im ka jonga ngampat jusyam kumbune UMP basngorit UMP baslur watla udon tang marweru hapo parlemen nrei jurit ju syong kliti ju syong sabjar kema don ba ong manor maro ki rubisni ba u Dr. Iki sulek thas wat hapo parlemen te kane kalong ka ktin pap ktin sang jong kito ki bakren ben u Dr. Iki ngi u Dr. Iki uju raise yaki issue yaki jing e jongi ki pajba jong kane ka jala meklaya uju kren be thar thar hapo parlemen kumta haka jing im ka jonga ka siam tang ne UMP namar mga hakajing siya ngarang kena kumta ngampat siam yaki wiki MP kumta ngayaro yu Dr. Iki to blay on ai kajing jat hat ya u Dr. Iki let's suksar may your soul rest in peace kublay sibun ya pi baro kane kade ka kentin so lem kajonga ya kajing kasem jong u Dr. Iki namar ya kamuan kajing blay nyimla banlay namar haka jing imbreu ya ka jing yap nyem tib lupa ngila ban yap haka no kana kapor kumta to ngin ai kata ka jing kitbok yu Dr. Iki baka mensim jong Dr. Iki kan let sha ka khat ka jung blay let suksar may your soul rest in peace kublai sibun